alai perlok mentangin ya kiu yo neulom ban iaid kjat ban poi chakashnong Mawkhap haka jing shisha kakali ru kala poi ban iaid chakashnong Mawkhap hynrei namar ka jing chur jong slap kadon ka jing tua jong ka surok kumta ngim nu chu ban iaid da kakali nang ni hab ban iaid sa kumba shi kan tai ei ban poi shau thi shatham jong ka shnong Mawkhap Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, cause you been getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga till the day I die. Live my life as a boss player, cause you been getting high. mentang ila poi artar habakut jong kane ka surang sakumba san lan nich phomini de ei ban poi shakhnong Mawkhap mentang ila wan phai ban leit noi sheshlong Slot kali. Berapa jam telur? Ya kan tinggal kasihan lang na to, ndit. Ah, kasyo. Tupak. Tupak. halendet jong kane ka surok ka bapha bat ka basnotana ban shong kali wat hap teng ki rai e dam hynrei ki don ki nong tre surok ki ba tre dam ban maramot ya kane ka surok Jangan